gong aku pedang subah IP baro syakayut film nongpo but ai kubleru ya I pastor Carmelo Nongbri but youth leader jingi ba jeri kipa ai ngakan galat mengyok pensim mentah kan kayut film online service but Syamina Isprang, Kijing Shakri, Kijingi, Kawaban Pulis, P. Nakajing Roy Sam, Kaba, she's Pakat Pra, Kaba Pra, Kabang Kumne. La Kabangit how try, Banyak Boshanya, how brew. Ka Bible ka hikay ngi ba. Nginang Boshanya how try, what apa den Kijing Kijingi. What hakini Kijing Janjar bangi Syam Mentaru, Andre. Kajing Shanya, Jing Kalang how try, Namar utry, Jukala. Ulong ujuk nin mentabat lah syair. But kena kapor ngin lang baro bangin. Sim kena galat bangin ID. Kena kapor basa baro mensim ku jumble. Oh rabasyak hara labasyan nera labarian muro labashikir. Raji su ayu ku try kena kapor ku try me ai ku try. Ayu mensim ku jume ku try lami ku try. Mensim ku jume ku ta ayu ku try Jesu kena kapor ku try. Itu ai ku try Jesu ka. Jing kita ka jong me ka try wa thamai ka jing im ka jing ka try ngilong ka try ka blakal khu ka try lam ka ni ka par ngi yo ka try ya ngu im ka try Jesu IT mesim ko jing me ka ni ka par basa paro ka try long blakal khu ka teng jong me Jesu rai amen par ni ka par ngi le sakwe pat ka pentab ngin sakri try lam ka jing mane ka jing ni Jesu ngiken deuna Pena melongs in Try medon habang iseng lang Ngira ya me dajing wai Gat bangi ma Gat pangima netay laket Gat pangima netay laket One try Jesus and share hangi Jesus ikan deunam Ipen mena melongs in Try me don habang iseng lang Ngira ya me dajing rai Gat pangima Gat pangima netay laket Gat pangima netay laket One try Jesus and share hangi One try Jesus and share hangi One try Jesus and share hangi Oh melong batay banyo yaro melong batay Jisung ipan kraw yame ipan don buram batay jong me Oh yeah give me try Yang ko try Jesus ka jing ba ka jong ka try Ayu ko try Jesus medan bat ni ka try ka jing ro jing me jong ka try Jesus Ayu ko try Jesus ka jing ka jong me ka try Jesus ka jing jong ka try Jesus Ro ko buram sa me baro ko try Jesus me debo hok ko try ban yo ko buram na ka try Jesus you deserve praise glory and honor Lord debo de hok ko try ban yo ka jing ro ko try Jesus Ayu ko try Jesus ka jing ka jong me ka try ba ka por ko try Jesus Ayu ko try long bala ko ka Jesus Amen But ane ka por pan in poi pat sa kaway ka banta bing yo snow kating ka jong play by pastor jungi
Pastor Carmelo Nongbri bat ngaiti kan por ka basa baro hai. Ya, na ay kublay pi baro, kiba pet, jaga ni video, na do gisamla, hado para bangit baro, kiba pulot pelat ka por jong pi, ban pet jaga ni video hado ni ka por. Ban net Skhem ublay unkar ku ya pi, unkar ku ya ni lang lembaga ketien ke jong u. Ka kubor bang akwak menyasam bat ni, ngal ay kerteng ya ka. Penne ya gi jingmut jong pi, haga thong, nang bapenyo berkenjok syaka. Ngan ong bian, penne ya gi jingmut jong pi, haga thong, bapinla berkenjok syaka. Kata kali ka kubor bang akwak menyasam haga ni ka por. Ka jingkali kalong, nabata jungi banget. Hanungi penne ya gi jingmut jungi kum haga ni ka por. Baka banging ya kren hapren jungi kum haga ni ka por babenta. Nabahangi habagi pai ke leng sodong jungi. Kadang tang kau ikamat gibril ya kren kum haga ni ka por. Ka jingmut ju berkat jungi ka let tahanta baka jinga kren jungi kalong tang syapang kata. Baka ta kalong syapang uniuk yang jimpang. Baka ka baja sodong jungi haga ni ka por. Ibangit kidon laga jong katong kabo bleu ai syaki u ai syangi ubleu kwa ingi bin penek dan gijung mut jungi ha kata katong kabo bu ahmad jungi waru kwa ingi ban perkat banyak keren sepang kata katong lalangi pai naga tin jo ublei nyo iang tu bo blei ukular ge kun Israel bon ai ki kari jo gejikular nomor ublei la isen ya kata kajing lombrau joki kata kajing syakum brau joki ha Egypt tagi spas nyam ublei la snow kajing lendar joki kajing ang joki baru blei ukwa ban pelat yaki nari Egypt kum ta la say you Moses syakri joku la pa yo ban let ban pelat yaki kun Israel nari Egypt ban banyalam yaki syakari kajing kular katong jugi kon Israel kalong ban poi sikari juga jingkular kari ke batut ke dut bakanga kata ke katong jugi handrai kat ba kidang yat lenti hadin bela mi no dari Egypt kabang dang yat lenti benet kata kari ke jingkular ke jimbut jing berkat jugi baga jingya kren jugi kalong tang syap pang ke ke bagi ya kendu hakata po ke ke wajah hakata po kata kalong kajing bam don bam, kajing kenduk bam, kajing bam don kia keren tang siapang kata, bat kiknyum yo Moses, kiknyum yo blay, kia le persya, yo syakri jo blay, ubalong nung yalam jengki, kim yo kata katong, kabau blay la syaki, bag kata kalong bakin poi sya kata kari jo kajing kular, kari kanan. Hendak kia keren ban syapang kita ke jingkerdu ke jingtuna kabaki ya kendu ke ya syam kata kapor bak kata kal penso si ublay bak ngitip naktin jong blay ke ke baja ya ki nomor tiba bon naki kim syam yo bandrung syakari ke jingkula mereka Bible ke tu ini patang arngut naki kata mun Joshua bukalab bak itu baro ki bahapo ke arkos nam la yo bliksut kalau yo beli room sekali ke jingkular kila poi lani kila kenjo syaka pakatong nanong biang sesisin kum dibangit bidon laka jong katong ke bawa beli asyani barhabang ya keren sepang katong ngamut banyak keren sepang katong ke bangidon hakan ke pertai ke tong ke natural goals kita ke tong ke ba hakan ke pertai hanang ya keren sepang ke tong ke ba kenjaman sil kata katong ke kenjaman sil ke ba kenjam lay ke tong ke bam jukut ba blay la asyani ke kita ke tong ke bangi don ke banyak kalong bangi ngilong shidur ba Jesus Christ ukon jong blay bat kum jo benyok kenti ya kata ka beneng ba blay ukulan tajoni maru jisu la ai ke kular sekisan jom dipulih kata nak gospel kat kum Yohanes le nong bakat sa
ulai thu ki kulale ki uong wat ki kuslai pi ka don jong pi nget pi nga nget ru ko pa jonga na ba ha ke yin pa jonga dan shi bum bulet chong ne la ka lom la ka no mong tangan jin le thu lu pa ya pi nui ong le ti shu a jong pi ban ban kre ga jaka ban ta jong pi ba da dien ka tangan sawan ban shao pat ya pi ba kum ta pin don rin kap bat na hang ta junong le junong ta ta ga thong jong ho gi dan stu ki thong ru ki thong ge ba ni ha ban le e na man ta u ble na man ta ke hima jo u ha ka ni prathai ban no ge sakhi ban plau ji su ka ta ga ni ka we gi thong ni dong gi jong gi thong kum ki ban ne henry hatu ki jumut jing ba khat jong pi ba jonga ka don mo ha kita ki thong hatu gi kwa mo bagin kin jo sha kita ki thong ba ble u ai shani kata ka de ke e ka ba kai kan jikali ka ba ngakwa ban kali yang hilang ka tin jo ble na ke kita Isaiah lenong ba arpun riu ka khot ba lai ka kong ni u ble o ka tin jo ble ka o men bat ha ga jik suk ka ba janai ya ta ba pne den ga jing mut jo u hami na ba u shania hami snyo ka tin jo ble ka o ta ka mut bu ble un ai ki jing suk ba janai ha ta u riu u ba pne den ga jing mut jo u ha u ble na ba u shania ha u ble kata ka di ka tin jo ble ka do ga jing suk ba janai ya pi ba ya nga habang pne den ga jing mut jongi ha u ble ba ki e ki ga jong u ha ka ta ka thong ka ba don na wat tri bo ble la bo hakmat jongi hallelujah ka burong tulong shutrai Apostle Paul habang ipet ka tin jong ble utip ila ka jong ka thong usu tu bo udam ka thong ka ni ka perthei but about crunch kinong Philippi haka shiti jong ush kinong Philippi kala nong ka balai ni pulihan tu uang na be persya ka dak ban yo ka thong ka jing khot jong ble yang a shanin how Christ Jesus I press on towards the mark to win the prize for the high calling of God in Christ Jesus. Yay be persya ka dak bat ka e ka wajah kalong ba ukinjo siya ka thong ulala ban kinjo siya ka thong kabadon hakmat ju bo ble bo hakmat ju haka shiti jong Apostle Paul sa Timothy ka shiti ka ba a jong Apostle Paul sa Timothy le nong basaw kat kat nyo bat pra uya thu e kata u amalaya ngalaya le jing le no ba ngalay dep ka jing mare ngalapat ka jing I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Kata ka di ka e ka ba u pla la ni upun bada bat ka pen i ba u Apostle Paul ulakin jo sya kata ka thong ka ba don hakmat ju bu blame la bu hakmat ju men bau ya kren bus im agriparo u ong yus im agriparo ong ngam shem long ubam ko ngo ya kata ka jing khot bakin jab neng ula pendep hallelujah u jisuru men bau dam don ka perthei u dan la jong ka thong jab jisu kalong bo un pendep ya kata ka kam bo u ble pa la pa yu bo un pendep ha ka ni perthei banit ka e ka thong kalong Jesus pa ya pi ba dia nga kathong kalong bu un le halor ka ding na bon cha sa mar na hang tu na ban ta ki pok jong pi ba jong na ga bo yo ban pen im ya pi ba dia nga but halor ding na ka we ka jing ong jong u hang tu ni pulin na gospel ka ku yo nes le nong ba khat khin nai ka khot ba lai po u jisu u ong tu pun benang tu ong la pendep ula pendep ya ka e ka ba blink pa la pa ye u ban pendep ha kan ka perthei u jisu la pendep u jisu ula kan jo ya ka thong ka ba don hakmat jo u hallelujah hangi aingu yu blai na mar u jisu ula pendep ban mar u jisu ula kinjo asya ka thong ula kot sedu ka thong ma pi bat nga ki ba net ki ba dian yu ha ka dong nu jengi yo ya ke jing embam syukur
Jaro yutrai. Hallelujah. Kaburam kalong syublay. Hoot ujisu la pendep. Ya ka bo blay pa yu. But kajinyo nong kalong ya pi bat ya nga. Kiba nget. Bat kiba tiang yu. Hakado no jongi. Kum tanga kwa ban ong lang yang ni. Barok ni kiba pet. Ya ka di video. Kum bangil IT ka jing im jongi hau blay. Kum taruh. Dak tin jong ublay ka kentu yang ni begin IT no ye git khot met jongi lani ka met jongi kum kan jing knya ba em ba penso bhai ublay ladangi kwa ban tip ya ka ka mon ka ba ka ba dei biang ba ka ba jana jong ublay ya ban IT room na nong ba khat an khot baning kong ba ka ong bagi dei apostle Paul kentu ye ki banget harum o ban IT ki met jongi kum ke jiknya ba im ba penso bhai ublay tidang kat tu kat ni ki ke bangas ngo mani kum di banget ide man le bakata kadon kam ni bangin hapan pendon kam ye git khotmet jungi ki badon hangi bangin la ban kenjo syakat kathong ngin la ban penne den jumut jungi ha kata kathong bat bangin kenjo syaka tu kan yang pet bat na nagak tinjo ublay kabanin kong di kikmat jongi ni haban pendon kam ka tinjo ublay ka ong dagbak mi siya jisu unang sedang bat unang penjanahay ya kata jinget jompi Hebrew lenong khat ba ka ong gunta ni haban penne den laning haban kmi penne den kikmat jongi jisu ni haban kmi siya jisu ubalong unang sedang bat unang penjanay ya jinget jongi habang penne den kikmat jongi hau nila ban pelet jingmot ha ki jongu ban nila ban penne den jingmot jongi ha kata ka bo blay wa yangi bangin ne ha kata ka thong bo kikmat jongi bat unya rap yangi bangila ban kenjo syaka hallelujah Nia pet na ke tinjo blay na ki gospel sapang ka wig da men ba Petrus uya hasla habau jisu khot ye ong wan Petrus la mi na kaling pulaya hasla kan bagi kmat jo dang penne hau jisu uya be Andre undala pet saudong ju pet kita ka kalawan ke jing atatin kalawan ke jing syaptin bawa sedang ban ngamno Andre ayu ublay wo jisu dan hajan jong u kener kikti ju bang latan yu Petrus ko ki banget kat bagi kemat jongi kena penne dan hau trai bat ngem pet ki ke baja saudang jongi ka bingat ndo ka bingat syam ka jingem jongi ngin la pet panjat Rangi pelet jumut rangi pet na sik tak ke baja saudang jongi kan wan ke jing atatin kan wan ke jing syaptin kan wan ke jing do jing kernan na tradal bang pois kita ka thong ni haban mi ke kmat jongi ni haban penne den ke kmat jongi how try jisu amen kabaat pat kidi ki gijak jongi mi haban pendon kam katin joblay naka shiti shaki Hebrew lenong khat khat baning pong ka kren sapang ka jing mare jong banget ka banget ni haban mare ya kata laning haban ya pet ya kata jing pet thong jongi da ka jing sha ni don ha kata ka jing mare kum ki banget ha kan du patay ni don ha kata ka jing mare thong ba ka jing ya mare jongi kam de ka ba lekot boong 100 meter Henry ka ba jerong ba nilaban ong ka marathon ka ba jingai ni haban mare bat ni ben mare ru daga jing sha ong ka tin jo blay ka tin jo blay ka kentu gi ben mare daga jing sha ha ka ni jing mare thong jo ni la dangi ku ha ban ken jo shi ka ta thong jo ni don kam ni ben yai mare ha ka ni jing mare thong jo ni bangi nom that wala bangi ya kendo ki ki wa penok men sien ni henringin yang sha bangin yai mare tat aduk en poi shadow utai ulan finishing line bangin cross ya
kata ka di ka ba mangi ki bangit ni ha ban le hot ka tinjob le ru ka kentu yangi na ka city apostle Paul ki nam Ephesus le nong ban rio ka kentu yangi ngin phong juti ha ki jat jongi da ka jing la klo ki gospel ka jing su kata mat hap den ki jing mare ru yin mare hot yin mare ka jing esha le ru ko por yin ken mau bangila phong ya idon ki jat jongi ta juti jong jing la klo ki gospel ka jing su knang begini banyak tuh ciki bagi siapa utis ni ya lap ke gospel shenu banilek ni cringe mau jisu in plan but ni nong kisaki jong ujisu but ni nong lakloi banlek shenu bau try pa ini banlek but ni nong tinong ra ya kata ke gospel ka kubur baba ka jong try shaki wait pat ni haban pedot kam ki jat jong itu banin yo bakin jo shikata katon kabalai ni nepet kabalai pe de ke jimut jengi ya ke jimut jengi ni don kam pen don kam ya tin jong blay na ka shiti shi kolosai also Paul taught ke nom kolosai le nong kabalai ka ba a kumni set your mind on things above but ne iki jimut jong pi haki ki bahajrong ki bahajrong ki kita badan hajrong ki bahajrong ki long ki bakinja benin ki bakinja mensil ki jong blay bat ku ki banget wala nang ida dak ko pertai ni im hagen ke pertai henry ni haban ke mau bangin haban bu ke jumut jungi ha kita ki biar day batu blay bagi hima ju ki bakinja mensil ni haban le ta la dangi kwa ban poi shadu kata kathom kabadon hikmat jungi katin jomai na shiti apostle Paul skinong Philippi lenong ba la dangi puli na dukat khat basan adu bakhat wei nanong puli lut ane ka wei benta ka ong to ai bakan ka jingmat kandon api kabadon ru ha Kristus let this mind be in you which is also in Christ Jesus kay kita jingmat kabadon ru Kristus Jesus ka jingmat joga jing dongret ka jing snoret kata tadi ka jingmut kabadon ru try Jesus na ba ulawan ulapan thali not yala di sudan not yala di ulawan sikan ka patay banlong brio na bantaban pinin ya pi badana una ino lot paro ka burong beneng ulawan bansim ya ka jinglong brio ban syakri ya pi badana kata ka pin i jing sobrit shimnyo la di bulong maring ka buglay kata ka di ka jinglong snorit jong jisu to ai bagan ka jinglong jong jisu ka jinglong snorit ru kan don happy bat hanga kibanget ka jong try laringi kwa ban kinjo sikta ka tong ka jinglong ka basurit ka di bandan hangi ublay nila persyak basarong ang tin jong blay ndu ai jingai e basurit ni don kam ka jingai e jong try ka jing jong ukan dia ki basurit ni penhiran siya po ikibasarong kata di tin jong blay kabasaw pa din kaway kabentahan yung kot na chungi kalong kaway kabentahan kim hot nagit kot na chungi kading kadono chungi yung ihaban pindan kam katin jong blay kakantu yagi bangi di ban eat you tribe of blay chungi daga dono chungi baro daga chungi im chungi baro daga bo chungi baro daga kong nan ong biang katin jom blay kakentu yani bagian eat you tribe of blay chungi daga dono chungi baro daga chungi im chungi baro daga chungi mut chungi baro bat daga bor chungi baro ot ban eat ika para marjan kumya ladihi niya ban eat you blay kuki bangit lanangi kwa bangin boy siya katakat hong niya ban don daga chungi eat you blay ublay la eat ini what men bangi lang long kinong pop ka Bible ka o Chris mayap naman tayo ni Ula eat ini hadu kata-kata ban I did not jing imju naman tayo pipa chunga tongi min eat you dak dono chungi baro but di ka dono chungi ka Bible ka ong di ka dono chungi but ka shinto chungi habani pendan kam ni yo jing pendim maka tin jong di room le nang ba shipo kat kandai pa shipo ka ong balada pipla bu Jesus Christ long thrai
Pi plarik sintor bo Jesus Christ long trai net ka do no jong pi bo blei la pen mi pati ulgi bayam bat kum ta pen em ya pi man ong biang ka tin jong blei hak shitich ki room le nong ba shipo khat na bi shipo ko ong da ka tin pareng go if you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Tamat ni plan sintor Jesus Christ long try. Kajingim jangi ni nget ya do no jangi bo ble la pen mi pat ni ul gi bayap pen em ni. Habani penon kam. Ya kani ka do no jangi ni penon kam ya ka. Fi ban nget be ka do no jangi ma kajing ka do no jangi. Nang ta daw Apostle Paul ngalabat di kajing have kept the faith. Hai ubat ya kajing jangi. Ubat ke jinget ju ubu khop ke jinget ju ka do no ju bat ma phi bat manga ni don kam ban pat Skhem ni ta jinget ke ba don na po do no ju ni ban net Skhem bangila ban kin jo sha ka thong ka ba don hakmat ju ni ba da ni don kum ka ta ka jinget ke do no ju ni la ban poi sha du ka thong ni la ba kin jo sha ka dan jing at ti Romkam ka jinget jungi hagado no. Kabasan pat gani ka shintur jungi ni habban punon kam gani ka shintur kumala omne romla no mashpon kap kandai ba chipo ka om gi habban plar ka shintur jungi bo Jesus Christ long try. Ngaban plar ka shintur jungi habang ilet banya selok kibril ni punon kam ka shintur jungi habang ipilian ni Jesus ko do no jungi bo ni punon kam ka shintur jungi habang ilet banya tu ki ways pang Jesus yapan pendon kam ka shintur jungi yapan kren ya ka tin jong blai shakitu ki bang yeslo na bakin nget ka du ka bor ka tin jong blai habang ikren ka tin jong blai ka don bor bang ta ki mensi mo ko jong blai shim ka tin jong blai bo pun kan do ya ki ibreu ba snap yani bat kin ka la ba mut kan pediam yu Jesus ni haban pendon kam ka shintur jungi ban pla da ka jinget Lai tu gid kot ki bi day chapang ke jin kot jum blay yangi ki ba day ba ka ta ka thong ka ba blay la ai shani nin plan artal ni ginuk san pin ina tin jum blay Philippine no masaut ka lai Apostle Paul hang tu ngala ban le ki baro do Chris ba pen chet bor nga pi ba manga nin fly ka ni ka ju kan kot Nin ong bagila ban ken jo syaka ta thong ka badan akhbat si daw Chris ba pinchet borin ni na da ka bor la jung ni na henry daw Chris ba pinchet bor je pibe nga ni na ban ken jo shadow ka ta thong hallelujah ni na ong ba nga ngala ong jam ong ngala de shisha ban ken jo syaka ta thong amen sagamay gat khot na tin jong blay Daniel no hatway khot ba lai pu ar the people that know their God shall be strong and do exploits. Kita gibril bi itu yung blay kilong klan but kile ke igi bakraw. Leke igi bakraw na mataw blay. Ngan kla but ngan kla kata ngilong gibril bi itu yung blay. Ngalong ubril, ngalong kabril but itu yung blay. Kumta ngalong klan but ngala bale ke igi bakraw. Ni dom kam ban klar sintur bangila ban kenjo syakathong. You try. Kabahan real pa. Kadiga ti jungi ni hapan pendon kam. Jisu ang kini kintin, ang simbok ti lo di bapang kini okya. Marangi ko mo gatin ju le ya ka. Darejinge ni bok ti lo di bapang ba ni kren ki jupan kya. Ka jupan kya. Now try kan here hakin met ju di bapang. Kikti jungi pendon kam ru ban ra syndrome ban ka ku yu try ha ka jing ro jimani kum jo ki ti jung ni ra syndrome ha ka jing duai jung ni bagi ang shu try ni ra ki su jung ni penyo so ye jing duai jung ni shu ki ti jung ni ru ni ha ban ra shu ha ba ya de ba ka thong ni ha ban ra ki ti jung ni shu try ka jing duai ban duai ka nong try ya rap ya nga kwa ban kin jo ka thong Kani ka thong ba dan akhmat chunga ka ba me na bu akhmat chunga tranya kwa bangan kenjo syaka pat utrain sko yani
yo kikti bira shu yo songi sur ki ba permi kikti ki ba mi shunto jongi ka ba mi unde tang shunto ho anda du do jongi ba utranya rap ini pen poyengi shadow kata katong ka ba labu akmat jongi yo roi try ka ba nyo ka ba khaddu pat ke lo kiskor jongi ni hapan pen kam hak be day but kaji pen den jongi ki kmat jongi ki jimut jongi hak tratong bat ban kinjo shi tratong ni hapan long kita ki brio ki bala ban ongkum do tien paren ki ban chun ban penya ha ya kata ka skor jongi ka jingir so jongi bat ka surga jong ublay nya ban chun ki skor jongi sha ka surga jong ublay no ublay Ukraine shala ki jong ki brio Ukraine hado menta ublay dan kren sa piba siya ladang siya skor ba ngin snu ka surjong ninyo so ka surjong tin jobling puli na ka kitab jing pat paul nong balad ka ba arko hang tu ka di tien ki de kintin jisu bo ong behold I stand at the door and knock jisu ong hakmi na yang jing kam ngati if anyone hears my voice da no ya so ka surjong bo play ya jing kam ya so ka surjong play jing kam man runga po man shong bang khawai ni lem bat udang keren hadu mentah ya pibet yang Ukraine si banget orang Ukraine si banget tu ublay Ukraine si banget tu nak terada ni ban tune ki skor ni ban skor ka surjong len ma si bun ki sur ki bakren hakan ka po ka sur jung ki brio ni aso ka sur ajong setan ro usutan ka ki brio ka ni ban su tu ka no ka de ka sur ka jong ublay nim de ban miss ka sur ka jong ublay ka dong ka po maka Bible to be tu ni se pong sambal ben ba udang kena Abo dan bong Eli hakat kapor usyong sa bong Eli ublay Ukraine ni usamal laisin ublay ukhat kapten jong sambal ublay sambal na marunong tam kanarit ompat sutu be kasur jong ublay udang tarai budem Eli bakhat yu kum taulit mare su Eli bong ni Eli bolong ramba lindo hadir la sutu bade ublay bakhat yu samal kum tau la ong yu khna samal ong la da mi so ben sa si sin bakhat ya mi ong hang ni try na don kren ya nga hang ni try na don kren ya nga badu ya so bien ka sur samal ya so bien ka sur jong Eli it's ma bien ha samal ya so bien ka sur jong play bat kum ta ong hang ni try na don kren ya nga ngim de ben mis ka sur jong try ni ha ban yo so ka sur jong try ya ban su tu ka sur jong u bat kum ta ngintip ya ka lenti mi de ben le begini maklaken nakata ka jing alam jong play ya ni bangin kot chidu kata thong ni ta kam ya so ka sur jong play ka ban ya lam yangi ka ban ong ya na ka lenti ka de ka lenti ya ya chka mong wa ya chka ya ni ka lenti ka de ka lenti ka ni lam ya pi ban poi chidu kata thong jong pi hallelujah kata ka de ka e ka ba ublay kwa ban le ukwa pi ba de ngam kin le ko ki ba e chung trai ni ha ban pin den gi jing mut jing ki khmat jing ha ka thong ka ba don khmat jing ha ke ta gi jing khot ba bam ju ko chung blay ya pi ba de nga ko ma kan ka por ke ni ha ban pin den gi jing mut jing ni ha ban pin den khmat jing ni ha ban perkat ni ha ban french pan kita ki e ke ba ublay labo khmat jing ka thong ba ublay labo khmat jing pi ba jing ha paring ka jing ki jing mut jing ba bun so dong jing ha paring jong ka jing snow kulmar jing brio ha paring ta ka jing arta ting ka jing shap ting ka jing do jing ka man ni ha ban peneten ka jing mut jong khat jing ha ka ta thong ba ublay labo khmat jing nan pun kut no ak ni ka por na ko ban ong ge sin ngim dei ban klet kani ka wei ba kum ki banget ni long ki jong Chris kum ki banget ni long ki jong Chris ngim long ki nong shong nong jong ka partai we are not permanent citizens of this earth but we are just pilgrims
Ngidi tang idong ya lenti, ngimdi kita nong syong syong junam ma kene kapatay ring ilong tangki pulgrab kitong ya lenti, bakas nong besisya jungi kadai ken ka beneng, kata ka Jerusalem batamai, bat uway nangi kibanet ngihap ban poi siya kata ka jaka, ka bau Jisu lakular, menengil epet, ng gospel kat kumyon ni selong katsa, ukular itu ya kita kisenraju ya kita bangetu waman let aswa ban krek kejakaan tajo pi bat man sawan ban shaw ya pi barang tahap mengadon pindon dekat na kata kadai katong jo pi bat jong na kalong ko ba itu tra bagin yo ya kata ajing kulal tajung Jisu when boy siya kata kejaka ba ula ban krek nam tajo pi bat jong na pulit syong ne apnen nyen boy siya pa nakata tu ni naman tai hakata kajing mare thong jugi kinuman thai batu ni nam sha yalam bakla sha pen ki jumut na dakini ki ke baja sau dong jongi hakan gapo what I bi jumut jum khat jongi kin thai no shawe lani ki khat jongi kin yo I no ke handai toin pen den ke jumut jongi bak ki khat jongi hakata ka thong bat ngin poi sha du kata ka thong ngin poi utran ya rap ni batungin pun krek ru ya kan ikawi nama tak jingwan jutrai Jisu nama utrai Jisu lan jan banwan kunta ma pi bat manga in pun krek la ka jung jing em nam tak tak ski kabau Jisu ban bat shawi ni ban ya lam no ini syakata ke jaka syong me juni aku ban duai kan ika por tungan duai ko trying ai ngu in tak ting ga jomi ban keren cheni ngalayo yang sisang jingkot ku nani ya rap yang ikut rangin penet dan ke kemat juni jumut juni hakat ka thong da badan kemat juni bagila makin jo syaka ko tra ngitip dala dingin na hanrei daga bor jumi ke jing rap jumi ngila makin jo syaka thong ko tang dua menyerap yang ibaro daru gisamla hadu banget baro bapet ya kan ni video ko tra ya rap yang nang ko tra ngin yo ya kata ko tra ka thong ngin ke jo syaka ka thong ko tra kabami ko tang aku akhmat juni ya ai ke burung chamien takan gapor kerku banget baro kiba pet kan video ko men don kat baki men sumar men dai ki jinna po jing tak kas dam be Jisu maki klom ji juki ba men pendak ki jing kam chonki baro ko tra ai shamin be baro burung ko tra belum blema so jing tuai akap teng jami tra Jisu na tuai amen